kublai ye pi baro kane gade ka kubor jong ka imlang ka salang bat kumnungin penwandur habang ye tai ye tir bat nge kren halor kamat jong ka jingken tho brio te ngampan slem perlok ngakwa ban kedau syakapang te ngayo i haman ki wei ki brio ki ba syong basa hapo rikasi jantia jongi ngayo i don ki brio hateng ba ya ka kamram jong ka jingle sobha jong ki paradok parasnam ya ka kamram jong ka jing shimta hakano kono ka benta jong ka imlang ka salang ring ngayo i ba jrang ka kenhit ka komen ba balai mile bi lane balai mile steng lane balai mi post kumtu balai miring video kumtu kani ka baro ngayo sngo ba nakaliang jonga simet nga sngo ba nga susi ya kum kani ka jing kentho jong ki parado prasnam nrei ho oi wala piduna ka jingmut perkhat ngatip balada ka jingduna ka jong pi barabor kapan kadung bat kapan kethang ye ki wei nrei unu briu utrei ya no ka kam udon la ka jong ka thong bat udon la ka jong ka benta udon ro la ka jong ka jingmut tenrei manga ban supet na bar ban tuklar ya ki briu barabor ngamtip ya ka jingmut bat ka jingtmu jong tai para banriu tenrei na kata kadaw nga syukuntu kan pham ye pi ki parado parasnam kam dei than bangingin tuklar ya ka kam jong briu daudei uperlok kham tam le hapo comment section kalong ka ka bala that rong lani that dur ya ka long renyang lani ya ka jaj benriu hui berkowei tena mar kata nga syukur pat ye pi bala pisu ya hap ya kane kentin so bahasa komen bat like share bat subscribe namar kini kentin kiba omdei ba kami tang nanga ndre kiba bun balang ngayo iba ki kentin jong ka jingken hit ki kentin jong ka jing keren ben teng ka kta ar wat ya ka imlang salang bat ka kta ar ya ka ngu blei dam blei pi bat nga man tangi don ha kanu no kenhun ha bang ngu blei dam blei la da ngi ngin lik ken hit la ngin lik komen hatu kamlong ka jing sosi yo blei no bolong tau bat hatu kamlong ka jing penjak burom ya ka jai beriu tedei namar kata kadaw perlok ngasyu khot ngawer ye pi ba share bat subscribe la ni komen ya ka ka ba nga pensyai la da pisung ya hap saya tu le mi ki perlok jong pi ba la da pisung ya hap sak ya tu yang hapo comment section tang da gini kentin ku blei ye pi ku blei syajarmo